Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Bud nadien jong nga Jisu. Ngi shaniah ha me. Ngi kyrmen ha me. Me dei U Blei jong ngi. Me dei U Kynrad jong ngi. Me dei U Syiem jong ngi. Me dei U Nongpynim jong ngi. Kyrkhu ïa ngi Jisu. Ha kane ka step. Jisu. Jisu. Kyrkhu ïa ngi. Ki nonghikai. Kiba la wan na Tersak. Kiba la wan na Tersak. Kiba la wan na Kmawan. Kiba la wan na Kmawan. Kiba la wan na English section. Kiba la wan na English section. Kiba la wan na Esperanto. Kiba la wan na Mawdiang. Bad kiba la wan na Kylleng Sawdong. Jong kane ka parish jong ngi. Kyrkhu ki nonghikai. Kyrkhu ki khynnah skul jong ngi. Ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba jop. Na ka bynta kane ka exposure program. Na ka bynta kane ka awareness program. Kaba ki khynnah jong ngi mynta ka sngi ha ka jingïalam jong ki nonghikai ki la poi lang ha kane ka ïingmane jong ka Divine Mercy kaba pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingïeit jong me ïa ngi iwei pa iwei bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Jisu, kyrkhu ïa ngi ba kane ka sngi kumba ka shit ka rang, kumta ruh ka jingïeit jong me kan theh sei ha ngi. Ngi ngeit ha me Jisu. Jisu, mynta ka sngi don ruh bun kiba pang ba shitom kiba la wan na ki jaka ba jngai ba jngai ban aiti lade ha me ha kane ka sngi kaba khraw jong ka jingïeit jong me. Don kiba shong ha wheelchair, don kiba pang ha ka met bad ka mynsiem, ki wan ban aiti ha me. Kyrkhu ïa ngi Jisu ha kane ka sngi kan long ka sngi kaba jop. Kan long ka sngi kaba dap jingkyrkhu. Jisu, kyrkhu ïa ngi kiba la wan na Shillong, na ki jaka bapher bapher, ban ïa ai mynsiem lang ha kane ka sngi ïa ki member babun jong ka Mystical Rose. Ïaroh ïa me Jisu na ka bynta jong ki. Jisu, ïaroh ïa me. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka group prayer jong ka parish South Sempher kiba la leh shitom mynta ka sngi ban ïa don ryngkat biang ban duwai na ka bynta kiba pang ba shitom ha ka kyrteng ba donbor jong me. Isynei ïa ngi Jisu. Ngi shaniah ha me. Jisu, kyrkhu ïa ki paid riewngeit jong ka parish jong ngi. Kat kiba la ïa wan mynta ka sngi, kyrkhu ïa ki, ïa ki rangbah balang, ïa ki nonghikai, ïa ki katekis, ïa ki nongïalam, ïa u General Secretary, ïa u Lyngdoh jong ngi, bad ïa ngi iwei pa iwei kiba don la la i jong i kam ban trei. Isynei ïa ngi Jisu. Kyrkhu ïa ngi Jisu da ka jingaiei jong me. Ngi shaniah ha me. Ngi kyrmen ha me. Ngi bret tylli ha me. Haleluya. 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 Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem. Nonghikai ba ïeit, nga ai khublei ïa phi ha kane ka sngi ba phi la wan ïalam ïa ki khynnah ki jong ngi. Bad ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban ong ïa phi ka long ba ki briew kiba ïeit ïa U Blei kin sa long ki khynnah skul kiba bha. Ki briew kiba ïeit jong U Blei kin sa long ki kmie ki kpa kiba bha. Kin sa long ki nongshong shnong kiba bha. Te kumta, ha kane ka sngi nga kwah ban kren halor ka subject ma ngi ngi dei ban sngewthuh ba ka pop barabor ka pynsniew ïa ngi. Ka pop barabor ka pynsniew ïa ngi. La ngi long kmie long kpa, la ngi long khynnah, la ngi long samla, te ngi donkam ban kiar na ka pop. Naba U Jisu u kren ha ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 27 haduh 30. U Jisu u la kren sngewtynnat bha ha kane ka jingpule. Ngan khot ïa i Babu Boni. Gospel Mathaios lynnong ba 5, ka dkhot 27 haduh 30. Ïohsngew ba la ong ha ki longshuwa jong ngi, wat klim. Nga pat nga ong ha phi, jar uba peit ïa ka kynthei bad u kwah brai ïa ka, u la lah klim lypa ïa ka ha la ka dohnud. Kumta lada ka khmat kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to khlaw noh ïa ka bad to bret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. Lada ka kti kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to ot noh ïa ka bad pret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. Ïa U Trai, ïa U Trai. Kynthei ïa ki shatri jong phi, kynthei shatri. Ong ïa U Trai. Ïa U Trai. Ïa U Trai. Ïa U Trai. Shong kein, shong mynta, kiba sngew ba ki sakhi, kiba sngew ba ki khlaiñ hi, kiba sngew ba ki lah hi, ba ki don bor hi, na kata ka daw ki im dakaid, ki im laitlan, ki im pathar, bad ki leh katba ki mon. Kito ki dur hapoh TV, katno ngut ba shait peit TV, pynkhih ka shatri, kiba peit TV. Kiba shait peit TV, peit mobile, pynkhih shatri ba ngan ïohi. Are, baroh, baroh, la peit TV, peit mobile. To, la biang, la biang, to. Nga kwah baroh TV, hapoh mobile, don kiba shad, don kiba kren, don kiba ïa rwai, kito ki dur. Te nga ong ïa phi, ki lah ban shad hangto da la jia ne don ba pynshad ïa ki. Don ba pynshad, te ba stad bha kine ki khynnah. Mano ba pynshad ïa ki? Mano dei, mano dei. Dei ka TV, ka TV tang shu la on. On ïa ka TV, te kito ki briew ki shad, khynnah khynnah. Ki rwai, haleluya, haleluya. Mo, bad ba lehkai football, u leh, u lehkai football. Bad kumta, kito ki ïaid lyngba kato ka kor. Kor machine TV, kor machine jong ka mobile. Tang shu pynlip noh ïa kato ka mobile, ym ïohi ei ei shuh re. Tang shu pynlip noh ïa ka TV, kito ki nongïalehkai kiba stad bha, kiba dait sha kadiang sha kamon, kito ruh kim lah leh ei shuh. La ïap soi la kut. Balei la kut? Namar ba ka jingim jong ki ka dei ha kato ka machine. Ka machine TV lane ka machine mobile. Te ma phi ruh baroh khoit ba don hangne, phi ruh phim lah ban im da lade. Dei ne ym dei? Phi ruh phim lah ruh ban im da lade. Phi ruh phi hap im da ka bor jong U Blei. Da ka bor jong U Blei. Lada U Blei u pynïap ïa phi, phi la ïap. Lada U Blei u pynpang ïa phi, phi la pang. Lada U Blei um pynkhie shuh ïa phi na jingthiah, phim lah shuh ban khie. Bad kumta phi ruh phi la duh bor noh. Phi la duh bor noh. bad phim lah shuh ban leh ei ei. Te kumta ma ngi ngim ju dei ban sngewsarong ban ong ba dei ma nga ba leh, ba dei ma nga ba lah. Da don ba nang ban leh football, ym dei re ban ong ba nga dei ma nga ba nang leh football, ym dei re. Dei U Blei ba ai ïa phi. Lada don na pdeng jong phi ba nang ban rwai, phim dei re ban ong ba dei ma nga ba nang ban rwai, ba nang ban tem. Em, dei U Blei ba ai ïa phi. Lada don na pdeng jong phi ba nang ban shad, don na pdeng jong phi ba lah ban leh kano kano ka kam kaba kyrpang, la ka long kaba rit ne kaba heh, kata ka dei ka jingai jong U Blei. Te ngi donkam barabor ban kynmaw ïa U Blei. Ka bor ba u ai ïa phi ban leit skul man la ka sngi ruh ka dei kaba U Blei u ai ïa phi. Lada U Blei um ai, don bun khynnah ap masi, khynnah ap masi, khynnah ap blang, khynnah die kwai. Sha sor pat bym don masi, ki leit die wai dong, ki leit die ice cream, ki leit die cigarette. Nga la phi leit sha Polo sha don khynnah ba ong, thied kwai biri cigarette jingpruid, thied kwai biri cigarette jingpruid. Da phi leit sha Polo Ground, da phi leit sha Golf Link ruh don. Ki khynnah barit barit kum ma phi kim ïoh re ban leit skul. Te balei kim ïoh ban leit skul? Namar ba ki bahaïing hasem jong ki ki duk. La ïap i pa, la ïap i mei, kim ïoh leit skul. Te phi pat, U Blei u ïeit ïa phi, phi kmen em? U Blei u ïeit ïa phi, phi ïoh ban leit skul. Ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi baroh ba don hangne phi ïoh ka lad ban leit skul namar ba U Blei u ïeit ïa phi. Te namar ba U Blei u ïeit ïa phi, phim ju dei ban leh kano kano ka kam kaba sniew ha ka jingim ka jong phi. Phim ju dei ban leh kano kano ka kam kaba sniew. Dei ban leh bha barabor ban pynkmen ïa U Blei. Don bun ki khynnah skul ki wan sha skul ha ka jaka ba kin kohnguh ïa ki nonghikai, ki sait lah ïa ki nonghikai. Ha ka jaka ba kin leh tipsngi, ki shynrang ki leit dih biri, ki kynthei ki bam khoini, ki bam raja. Nangta jaka ba kin wan sha skul, bad ki paralok ki ïa pep skul, ki leit kiew ïa u lum symper, ki leit bad ki paralok shane shatai, bad ki pynsngewsih ym tang ïa U Blei, hynrei ki pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa. Don ruh ki khynnah kiba ïalang samla, khynnah klas 8, klas 9, klas 10, i mei i pa phah leit skul, ma ki pat ïalang samla, jaka ban thoh ha ka kopi ïa ki jingthoh ba ai ki nonghikai, hapoh kopi katba dang hikai nonghikai, ki thoh pynban I love you. Nangta pat de ki draw sa i dohnud. Da la dep draw sa i dohnud, nangta ki dung sa da u khnam hana ba la pait dohnud. Nangta pat de ki pynjaw sa i snam jrop jrop hana ba itai dohnud i la pang. Te nga ïohi kine ki kot jong ki khynnah, nga ruh la hikai skul mynshuwa. Nga ïohi. Nga ïohi te ki thoh ki kyntien kiba shyrkhei shyrkhei. Shyrkhei shyrkhei ki thoh hangta ruh. Te ha ka jaka ban sngap ïa ki nonghikai, kim sngap re. Ki leh shutia, ki dem shapoh, nonghikai pat shong te na jngai. Ong, oi, tai khynnah la sngap bha ïa nga, la thoh bha. Tip ma i thoh da ki kam kai suda. Te kata ka jingleh kumta ka pynkmen ne ka pynsngewsih ïa U Blei? Te sa ki khynnah, pynsngewsih ïa U Blei. Bad U Blei um sngewtynnat re kum kita ki khynnah. Balei? Namar ba ki leh ïa kaei kaei ka bym dei. Don ba shisha bun na pdeng jong ngi kiba leh ïa ki kam kiba sniew. Ha ka jaka ba ngin khreh kot, ha ka jaka kaba ngin leh bha, don bun ki khynnah ki bym leh ïa ka jong ka kamram. Da la leit sha ïing, la dei ka por ban khreh kot, dih sha, khreh kot, thoh homework, Hynrei don ki khynnah da poi sha ïing, dih shap, don kiba shu peit mobile bad ki thiah noh. Nangta da ong i mei, ei, balei me shu peit, shu peit mobile? Em, ba ai jingtrei babu, don ne poh mobile. Don ne poh mobile. I mei pat shu sngap, la ka sngap te mar la thok ïa i mei. Don pat ki khynnah kiba leit leh football. Don ki khynnah kiba leit kai. Ha ka jaka ban ïarap ïa i mei i pa, kim long re kiba kloi ban leh ïa kata. Te da shisha khynnah ba ïeit nga ong ïa phi, kum ki khynnah skul, phi dei ban long ki khynnah kiba bha. Ki khynnah kiba pyndep hok ïa la ki jong ki kamram ki jong phi man la ka sngi. Don ki khynnah jong ngi kiba leh katba mon. Sha na ïing ki la phong uniform, ki la dei ban wan sha skul, sha skul ki khlem poi, bad nangta pat de ki la jah noh hapoh lynti. Pat dang don Phadar Hero hangne, don ki khynnah jong ngi kiba pep skul. Bad ki la pep skul, la phah khot kmie kpa, khlem khot ta kmie kpa ruh. La phah khot kmie kpa ban ai correction, hynrei khlem khot. Te Phadar Hero u ong, to khynnah tharai ym wan skul shuh ne. Te ym wan shisha shuh. Phadar Hero uwei sngi u ñiah kali, u poi hangto hapoh to ka jingkieng Umlangmar, shato ban kiew sha Umlangmar. Da u la mut ban kiew sha Umlangmar, ki kali ki la ïaid sha ka diang sha ka mon, ki kali ba bun ha por janmiet. Bad nangta uwei khynnah jong ngi, khynnah skul jong ngi nangne, khynnah skul Phadar Hero, uta pat u la ta ba leh shongshit kumne. Bad ka khih jakdui jakdui kumne. Bad ka thong surok. Bad nangta wan te ki kali u pynïaid kumne. Ïaid me, ïaid, ïaid. Wan sa kawei nangta ong, ïaid me, ïaid. Ta da u slem to kali ruh. U byrngem ïa kita ki kali, ïaid u ong, pynïaid sha, pynïaid shaneng. Shiphang shibit poi kali Phadar Hero. Kali Phadar Hero, um tip balei Phadar Hero. Te i Phadar Hero u ong, ïaid me, ïaid, ïaid. Phadar Hero ïa i dei khynnah la jong shisien hiar. Shi thap ai uta u khynnah jong i. Shi thap. Me la long pulit naduh mynno me? Me la dih kiad naduh mynno? Me dei ban poi sha skul lashai ka sngi. Sngap. Te don ki khynnah kiba kumta ruh phi. Te kum kita ki khynnah nga ong ïa phi, U Blei um sngewtynnat. U Blei um sngewtynnat kum kita ki khynnah. Bad kum kita ki khynnah nga kylli ïa phi, kin sa long heh ne kin sa long aïu? Kin long heh ne kin long rit? Kin long rit. Kin long khraw ne kin long rit? Kin long rit. Kin long rit beit barabor. Haba ki la dih kiad te, kin sa pass kumno? Haba ki la dih kiad te, kin sa leit skul kumno? Haba ki la dih kiad te, kin sa kiew klas kumno? Kin sa long rit beit. Na jinglong rit kin nang hiar, kin nang hiar, nang hiar, haduh ba kin da rit bad ïap kiad syndon ruh. Te na kata ka daw katno ngut ba kwah ban long rit, ban ïap ha ka dih kiad, ban ïap ha ka jingleh dakaid, ba kwah ban long nongbylla, ba kwah ban long nongrep, ba shu rep sah ha ka jingjynjar, pynkhih ka shatri ba kwah kumta. Pynkhih shatri ba kwah ban long kumta. Tang iwei i khynnah iba rit i pynkhih i tupia. Te ta i khynnah rit i bakla mo. Te hynrei peit ba heh ym don ruh te ngi. Na ka bynta kata ngi thap kti baroh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi duwai, ngi ki nonghikai. Ngi ki nonghikai, ngi ki kmie, ngi ki kpa baroh khoit, ngi don hangne ban ïa ai mynsiem ïa phi ki khynnah baroh, kynthei bad shynrang, ba phi dei ban ïa long heh baroh, ba phi dei ban ïa long ki riewkhraw baroh, bad ban ïehnoh ïa ki jingpynshoi jong u ksuid. Naba u ksuid u pynshoi ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por ban leh tang ki jingsniew suda. Te to ngin kiar noh na kiei kiei kiba sniew jong kane ka pyrthei, bad ngin leh tang ïa kiei kiei kiba bha. Khynnah ba ïeit, nga ong ïa phi ba ma phi la shisha phi dei ban don ka jingtieng ïa U Blei. Ki briew kiba tieng ïa U Blei kim ju leh ïa ki kam kiba sniew. Ki briew ba tieng ïa U Blei kim ju leh ki kam kiba sniew. Por ba nga dang don hapoh Mawri, don ki khynnah ki shong san ngut. San ngut shapoh madan. Shapoh madan. Nangta pat de ngi don kato ka, ngi khot kaei, ka teachers quarter. Teachers quarter. Te ki shong sha madan san ngut. La jan miet. Te kita ki khynnah sala suwar phi tip ki leh kumno? Ki don la ka jri. Bad ki ong to me, mano me ba lah ban pynpait da ki ïit phadar ki ong. Mano ba lah ban pynpait da ki ïit phadar ba pyndeng hangtei. Ma ki shong kum nangtei, ki ïit ki don kum hangne poh ïing mane. Te to me ngin ïa siat. Uwei u siat tam u lait, uwei u siat u lait, uwei u siat u lait. Bad kita ki phew ngut te ki spah tylli kita ki maw ki siat. Te don pat kaba dei. Pait te ka ïit hangta. Te nga ïaid sha jan ïing mane. Nga ong re, kaei kata phew, phew la pait te ka ïit. Nga mareh sha shapoh madan. Nga lap da kita ki khynnah. Da nga lap te khynnah u phet krad baroh khoit. Don uwei barit, barit kumto, um la mareh nga ïoh bat. Nga ïoh bat te nga ïoh bat ïa uta u barit. Nga ong balei me siat, bad ka ïa marta ruh ong, Kwah U Blei, Kwah U Blei. Te nangta nga ong mano mano uta. Te ka la ïoh kyrteng na uta, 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 saw ngut san ngut la ïa don kyrteng. Bad nangta pat la phah khot poh skul, te la phah khot la kylli, balei me ïa siat ïa kane ka ïit? Kane ka ïit ka dei ka jong no? Dei jong no? Ta khynnah ong, jong Phadar. Jong Phadar. Nga ong kam dei la jong Phadar, dei jong me. To ka ïit dei jong me. To ka ïit, sorry. Kato ka ïit dei ka jong me. Kato ka ïit dei la jong Phadar. Kane ka skul dei jong me. Kane teachers quarter dei jong me. Te mem ju dei la nang ïa siat kumne. Ta ki kmie ki la ïa thap ïa kita ki khynnah bad ki la sneng ïa kita ki khynnah. Te nga la ong ïa ki kmie ki kpa, phi donkam ban sneng bha ïa ki khun jong phi. Ym ju dei leh ban ong ba ka dei ka jong kiwei, nga dei ban pynsniew ïa ki, em. Nga dei ka jong nga. Katai ka ïing ruh ka dei jong ki paralok jong nga. Kane ka ïing dei jong ki paralok jong nga. Kane ka ïing mane dei ka jong ngi. Te kane ka lynti dei ka jong ngi. Ngi donkam ban leh bha barabor. Leh bha barabor. Bad ki briew kiba leh bha, nga ong ïa phi, kin sa long briew man briew. Haba phi ïaid hapoh madan skul, da phi ïohi ba jakhlia ka madan skul, phin leh kumno? Phin leh kumno da phi ba jakhlia madan skul? Phin ong ka skul Phadar? Ne phin ong ka skul jong no? Ka skul jong ngi ne ka skul Phadar? Pat dei ka skul jong ngi. Ong biang sa kawei, kaei tharai skul jong no? Skul jong no? Ong jam. Jong Phadar, bakla ta. Skul jong Phadar na bakla. Skul jong no? Ha, skul jong nga, ong i khynnah hangne. Start phin i khynnah ba shong hangne. Ka skul jong nga, mene jong ngi ruh. Nga ong jong ngi ka mut ym don trai leh. Mene jong ngi, dei jong nga. Ka skul jong nga Esperanto. Dei ka skul jong nga. Ka ïing mane Divine Mercy Mawlynnong. Dei ka ïing mane jong nga, ka surok na Mawlynnong sha Pongkong. Dei ka surok jong nga. Te na kata ka daw donkam ban leh bha barabor. Phi ïaid poh surok, phi ïohi ba don u prek hapoh surok, shim noh ïa u prek. Thap noh pra la jong. Balei? Namar ba ïoh wan ki kali, ki ïaid ha uto u prek, mat kin sa puncture. Kin sa thei tayar jong ki. Te weng noh ïa uto u prek, thep na pla la jong bad sa thep noh pat ha ka dustbin ha ïing la jong. Da phi bam miet miet, da phi bam miet miet, phin leh kumno, phin bret ha surok? Hangno phin bret? Lada ym don dustbin pat phi leh kumno, ba phi dang don hapoh surok, phi leh kumno? Thep ha pla. Very good. Thap kti. Thap kti. Da phi bam miet miet, shim tikot miet miet, thep ha pla. Da la poi ha ïing pat sa thep ha dustbin. Na dustbin pat sa thang noh hapoh kyrteng lane sa leit bret noh ha jaka theh ñiut. Te dei ban leh kumta. Te balei mynsngi U Blei pat, hangtei hapoh ïing phadar por ba don ka jingshad Paskha, da bta na ka sop miet miet suda, ka sop chips suda, ka bottle Sprite suda, ka bottle umsoh suda, to ka pung phadar la dap lut da ka jaboh suda. Mano ba leh kato? Dei ma phi ne mano? Dei ma phi ne kiwei ne? Ma nga te, da dei ma phi te wat nym leh shuh, mo? Da dei ma phi wat nym ïaleh shuh. Naduh na ïing la jong dei ban leh khuid, haduh ha parish, haduh ha skul, haduh ha lynti ha surok dei ban leh khuid baroh khoit. Ong kumne, ong ma nga, ong. Leh kumne, leh kumne, ma nga nga dei ban leh khuid. Ma nga nga dei ban leh khuid. Ïeng baroh, ïeng baroh. Ïeng baroh bad ong jam. Ong jam baroh. Ma nga nga dei ban leh khuid. Rakhi sha jong ban leh khuid. To, tied ïa ka khlieh ruh. Ma nga nga dei ban leh khuid. Tied ïa ka shadem la jong. Ma nga nga dei ban leh khuid. To, shong kein baroh khoit. Phi dei ban leh khuid, leh khuid barabor. Nangta pat de sa kawei kaba nga kwah ban ong ïa ki khynnah jong ngi kiba wan na ka bynta kane ka awareness program mynta ka sngi, ba ngi dei ban long kiba don akor. Ngi dei ban long kiba don akor. Khlem ka jingdon burom, khlem ka jingdon akor, ka jingim jong ngi ka long lehnohei. Te kumta ngi dei ban long kiba don akor barabor, kiba don akor. Haba phi don akor, i mei i pa ki sngewtynnat. Haba i mei i pa ki ai ja ïa phi, phi ong khublei shibun mei, la pynkhat ja ïa phi, khublei shibun mei. Haba i pa i pynthied juti ïa phi, phi dei ban ong khublei shibun pa. Haba i mei i pa ki ai ïa phi ki sopti thymmai, phi dei ban ong khublei shibun mei, khublei shibun pa. Wat ïa ki khynnah barit ruh haba ai jingbam, ngi ju hikai ïa ki ba ki dei ban ong thank you, thank you, lane khublei shibun, dei ne ym dei ne? Te ngi lei lei kiba la heh ngi dei ban long kiba don akor. Don akor kaba mut ngi dei ban nang ban burom ym tang ïa ki kmie ki kpa, hynrei ngi dei ruh ban nang ban burom ïa ki nonghikai, ïa ki bahalun, ïa ki babu jong ngi. Peit hangne khmat jong phi don uwei babu. Ne babu uwei, ïeng babu ïeng. Ne babu ïa ithuh ne ym ithuh ne? Babu aïu? Babu aïu? Babu Aira. Ta thap kti babu Aira. Ta thap kti, ta shong babu. Shong. Te da kynduh ïa babu Aira phi ju khublei ne ma lynti? Ta thok tharai, tang ar ngut lai ngut tharai. Tang ar ngut lai ngut. Ne babu phi ithuh ne babu ba sngaid? Ne ba long kum phareng phi ithuh? Ne dei babu Austin. Babu Austin, mo. Te namar babu Austin phim ithuh, da kynduh hapoh lynti phi khublei ne ym khublei? Em. Hap khublei. Haba phi la ithuh mynta ba la phi ithuh phi hap khublei. Mynsngi Sunday ruh ne babu la wan ring video. Ïohi ne em mynsngi Sunday, sngi Paskha? Ïohi, te hap khublei. Hap khublei namar phi la ïohi ba u dei babu jong ngi, te wat la dang mithru ruh hap khublei. To shong noh babu, khublei shibun. Te nga kwah ban kylli pat ïa une ba kren pat, phi ithuh ne mithuh ne une? Ithuh, katno ngut ba ithuh, rah kti. Rah kti. Oh, shadien don ba ithuh ri mat shadien ne. Kam ïohi shadien. Oh, don hi ba rah. Oh, to, to, la rah shu stet ta. Te nga kwah ban kylli pat, lada phi ithuh, balei pat phim ju khublei re ïa une u Phadar Leo? Balei pat phim ju khublei? Nga kwah ban kylli, kaei ka daw, phi la dom ne ïa nga? Ha? Te lada phim dom, balei phim ju khublei? Te ai ka daw, balei phim ju khublei? Ha? Lehraiñ? Kumno lehraiñ? Ïa Phadar Leo ki ban ïeit bha, Phadar la hoi, Phadar la jong, ba la ka ri la jong u la ïeh noh sha Mawlai shatei, la wan shane wan shong bad phi, te sa lehraiñ kumno? Te nangta ruh dei ban peit ïa ka skul jong phi, dei ban peit ïa ka ïing mane jong phi, dei ban peit ïa ki balang shnong jong phi, kumno phi lehraiñ? Te kata te kam long re ban ong ba nga lehraiñ ngam khublei. Namar ba nga la complain ïa i babu, ïa ine i babu Rangbah, Babu Charles. Nga ong, Babu Charles, ki khynnah jong phi ki dei ban ai jinghikai. Namar haba nga ñiah kali na parish nga leit sha Weiloi, ki khynnah ki ïaid da u lain hapoh surok. Wei ba ong khublei Phadar ym don. Wei ba ong good morning Father ym don. Te nga ong kine ki khynnah ïa phim ju ïa hikai re, nga dang ong ïa i babu. Babu i ong te hap hikai noh phi Phadar ïa. Te mynta ka sngi nga la lap ba phi lehraiñ. Te kiba dang lehraiñ te ki hap weng noh jinglehraiñ. Hap weng noh jinglehraiñ, namar ba kham khraw ka jinglehraiñ ne kham khraw ka jingdon burom, nga kwah ban kylli phi. Khraw ka jingdon burom ne khraw ka jinglehraiñ? Da khraw ka jingdon burom, hap beh noh ïa ka jinglehraiñ. Te naduh mynta ka sngi ym dei shuh ban lehraiñ. Da ïohi Phadar dei ban ong good morning Father. Ym dei tang ban shu good morning Father, dei ban phong samrkhie ruh. Good morning Father. Dei ban pyni ki bniat ruh. Ki bniat ruh dei ban pyni, hynte ban phong samrkhie. Te ngan sa ong, nga lei lei nga sa plie bad ka ïit ruh nga sa ong, ai, good morning, good morning, good. Te hynrei da phi ïalehrain pat te. Da la ïa ka la nga la ai horn. Pit, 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 jingmut jong nga, ym dei ba ong kynriah sharud, kynriah sharud. Jingmut jong nga ba nga ai horn nga ong, ni dei khynnah skul jong uniform jong ngi. Te nga ai horn ba kin khublei. Nga ai horn ba la kumno kumno ki ong khublei Phadar. Ïoh ba ki ong ïoh dei ba Soli ne ïoh dei ba ayu. Ïoh dei Babu James ne mano mano, te nga pat nga ai horn ba kin ïohi. Mano, dei Phadar jong ngi. Te ban khublei, good morning Father. Ki khynnah skul phareng te. Ki stad bha khynnah skul phareng jong ngi. Na jngai, na jngai ki khublei, good morning Father, good morning Father, mo. Te hynrei ki khynnah heh pat ki lehraiñ ki ong. Te to ki khynnah heh, baroh khoit naduh mynta ka sngi, weng noh ka jinglehraiñ jong phi. Ki khynnah ba leit toilet shane shapoh, don toilet shapoh shane. Shane shapoh, hiar shapoh khynnah. Ngi dei ban long ba shisha, kiba don burom, kiba don akor, bad kane kan sa wanrah ïa ka jingbha ha ka jingim ka jong phi. Te nangta pat de, nga shait ïohi kane kawei ba don ki khynnah jong ngi kiba leh beiñ ïa ki khynnah kiba rit. Ïa ki khynnah kiba rit ki leh beiñ. Tang tang shu la lait break, ki pynkyllon ïa ki khynnah. Ki ïa shim na kane ka kjat nangne na jrong. Ki woh kumne khynnah rit. Nga la ïohi te hapoh parish. Ki woh kumto, ki bat kumto, pynkylla lyndang beit. Te da ong, balei mareh kumto? Balei mareh beiñ ïa uto u khynnah? Te da jaka ban ong map noh Phadar ruh kim ong. Phet beit wut wut. Ki phet shi syndon syndon. Te ym lah shuh ban leh kumno kumno. Nga ïathuh ïa babu. Te babu i ong donkam ban sneng Phadar ïa ki khynnah jong ngi. Te mynta ka sngi nga sneng ïa phi baroh ki khynnah skul jong ngi ba ngim ju dei ban leh beiñ ïa ki khynnah rit ki jong ngi. Nangta pat de, ngim ju dei ban leh beiñ ïano ïano ruh. Ngim ju dei ban leh beiñ. Ha kawei ka sngi, katba nga dang don hangtei hapoh Shillong, nga dang ap kali hapoh stand jeep, nga ïohi don uwei u khynnah, bad uta u khynnah u shu ïaid ha lynti. Da u ïaid ha lynti don uwei u khynnah ba die shana, khynnah dkhar. Khynnah dkhar u tied te baje. Ka da diang, ka da diang, ka da diang u die shana. Bad katba u dang die shana, uta uwei u khynnah uba shu ïaid hapoh surok, u shu wan, u shim napoh kato ka pin jong uta u khynnah dkhar. U shim shi kham, shim ar kham, u bam, bad u bam kumne u ïaid baheh. U ïaid baheh. Wei hato ba shong ma nga hapoh ka kali. Ong, ai, balei me leh kumto? Wan ïa nga, sa ka dkhar ruh ong. Sa ka dkhar ruh. Kaba mut na ka bynta jong u, leh beiñ ïa u dkhar katba mon, tuh katba mon na u dkhar, bam la ka bam shana khlem siew pisa. Ka dei ne ka lait ne kata? Ka lait. Khynnah heh, ka dei ne ka lait? Ta, te ka dei ka lait kata. Ju dei ne ban shim ïa kaei kaei ka bym dei da ka jong phi. Kaei kaei ka bym dei ka jong phi phim ju dei ban shim. Bad da kajuh ka por ruh, kaei kaei kaba phi leh beiñ ïano ruh ïano, kaba ma phi phim dei ban leh da lei lei ruh em. Te da shisha, ha kane ka por nga kwah ïa phi uwei pa uwei ba phin long kita kiba don akor. Phin long kita kiba don burom, ba phin leh bha ïa la ka jong ka jingim ka jong phi, khnang ba ma phi phin long kita kiba jop ha ka jingim. Sa kawei, ki khynnah kiba heh bunsien ki thok ïa ki kmie ki kpa. Khynnah kiba heh ki thok ïa ki kmie ki kpa, bad nangta pat ki ong mei, ai pisa 20 ban hap ai sha skul. Da ai mei 20 sha skul khlem don. Ym don ei ban ai sha skul. Ki leh kumno, ki thied biri. Thied biri. Nangta pat de, khynnah kynthei ki ong mei, ai pisa 20. Namar ba la pan i miss hapoh skul. I miss khlem pan, thok la ka thok. Te ki thied aïu, ki thied raja. Ne ki thied kano kano ka jingbam ha lynti. Bad ki shu thok ïa ki kmie ki kpa. Te kata ka jingthok ka long kaba bha ne kaba sniew? Kaba sniew. Te wat ju thok re ïa ki kmie ki kpa. Don bun ki khynnah jong ngi kiba thok ïa ki kmie ki kpa, bad ki leh bun kiei kiei kiba ma ki kim dei ban leh. Kot ym ju khreh, pynlut ïa ka por, nangta pat de da la poi sa ka por examine pat leh kumno, peit tuh. Peit tuh kumto, la thep shane shapoh, peit tuh. Lane la thep hapoh ka kot kumto, peit tuh. Te kito ki khynnah ki bym ju khreh kot, nga ong ïa phi, da ki pass ruh ki la pass tuh. Ki pass da ki jingpeit kot tuh, bad kim don jingmyntoi. Na kata ka daw, sa don kiba ong, o, da la shim dawai na doktor ym ju jem shuh mynta. Namar doktor u mad ïa peit kot tuh. Peit kot tuh te teng teng um pat tip re ban ai dawai aïu. Nangta don kiba ong, o, ka surok kali mynta. Da shong ruh ka shu kynriang, ka shu at khong lung khong leng, i mad ba u shu ïa peit kot tuh. Namar ba u shu ïa pass la ka pass ïoh kam. Bad kano kano ka kam ruh, te ka la shu long ha kata ka rukom. Te ngim ju dei ban leh kumta, ngi donkam ban khreh bha, ngi donkam ban leh minot, bad ngi donkam da shisha ban long kiba don burom, kiba don akor. Ngan pynkut noh da kane kawei pat ka jingbatai halor ka jingdon burom. Ba haba phi ïohi ïa ki nonghikai jong phi, haba phi tap tupia, phi dei ban leh kumno? Law ïa ka tupia, lait noh ïa ka tupia. Ai tupia jong phi, ai. Tuai, tuai, ai tupia. Te wat lehraiñ te tuai, phadar la jong. Ïa phi ong nga lehrain. Tap tu pia. Nga tap tu pia ne babu shong ne. Ne dei babu jong nga. Te nga wan nangne nga ïohi ne babu ngan leh kumno. Hap lait ka tu pia, hap lait tu pia kumne hap leh. Good morning, sir. Kumto hap leh. Ne ne. Good morning, sir. Hawe, shane shipai ne kumto. Da dum star hane jam phi la wan. Ha jaka ba shuwa beit, good morning, sir. Tap ha ka tap itu tu pia la jong pynkhraw la diem. Dei ne kumta. U sir u shong hane, jam phi la dei ban lait tu pia jong phi. Good morning, sir. Da don phadar phi la dei ban leh kumno? Good morning, father. Nangne pat de, good morning, teacher. Mo, te kata ka dei ka dustur kaba ma phi phi dei ban leh. Nangta pat de, u sir u don hangne, bad phi donkam ban leit shatai. Phi donkam ban leit shatai. Phi ñiah leh ka ïaid kumne. Ne phi leh kumno ne? He? Hap mo, hap mo khyndiat, hap ong kumne, hap leh kumne. Excuse me, sir. Hapoh samrkhie ruh. Ïa ki kynthei hap bat ïa i frog khyndiat kumto. Excuse me, sir. Hap ïaid kumto. Da la wan nangne ruh hap leh. Excuse me, sir. Ïoh kane ka sati jong nga ïoh ka dei sha babu shatai te la jah burom mo. Ïoh kane ka tyngkhuh shatai te la jah burom. Te hap leh, excuse me, sir, bad kumto. Ha ki phareng da phi peit ka phim phareng, phin sa ïohi kumno ki khynnah ki burom ïa ki ba la heh. Ki khynnah ki bat ïa i frog, na ki khynnah kynthei ki ong, good morning, sir. Ki bat kumto ki tan khyndiat, good morning, sir. Ka mut ka dei ka burom ba ki ai ïa ki ba halor. Ym dei tang ïa ki ba heh. Sorry, ym dei tang ïa ki nonghikai. Hynrei ïa ki kmie ki kpa ruh ki hap leh kumta. Haba phi don ha khmat ki nonghikai, i shu trai babu Irel, i kren ïa phi ba phi ïa don saw ngut san ngut, saw ngut san ngut phi ïa don hangne. Te ym dei ban leh kumne. Ban sngap kumne. Ne ban shan tyngoh. Nangta ym dei ban leh kumne. Ban sngap ïa babu. Ym dei ban leh kumne kum actress. Lane ym dei ban shaniah kumne ban sngap. Hap leh kumno? Ïeng. Bad ka rukom ïeng pat kumno? Ha? Straight. Ym dei straight. Ka kti sha dien. Baroh ar tylli ki kti dei ban don sha dien. Kumto dei ban sngap. Kumto. Kumne dei ban don ki kti sha dien. Bad nangta pat dei ban shahshkor ïa ki jingkren jong ki nonghikai. Ban shahshkor. Nangta pat sa kawei. Haba la wai break. La wai break. Dei babu Charles, dei babu, wan babu phi. Dei babu, dei babu. Te nangta. Wan sa me khynnah kynthei ne, wan phi, wan, ale. Ha. Wan, wan, ïeng tu khmat babu khynnah. Ne dei babu jong ngi, phi dei khynnah skul jong babu. Ha. Wan sa kawei, wan sa wei shynrang wan. Sa wei shynrang wan, wan. Mano ba kloi, kloi, kloi. Wan. Dang kloi, wan khynnah kynthei, mano, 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 kloi, kloi, kloi. Wan. Tawa ju leh nai, kloi, kloi. Wan phi, wan, wan, wan. Ta. Ta la wan, la wan kane ta. Wan, wan. Ta phi arngut khynnah skul jong babu. La wai break, bad phi ïa ïaid. Phi ïa ïaid nangne shatai nangta shane to ïa ïaid, phi ïa ïaid ngan peit. Phi ma phi ïa ïaid. Ha. Te kane ka rukom ïaid ka dei ne kaba kla? Ka dei ne kaba kla? Kaba kla to, te dei ban leh kumno? Dei ban leh kumno da kaba kla? He? Khlem ïohsngew. Ban wish te la dep, kane dei tang ka jingïaid. Dei tang ka jingïaid, jingwish te la dep ong mane. Te? La shibit na, ym dei re. Te dei ban leh kumne, babu dei ban ïaid hapdeng. Babu hapdeng, kane kawei shatai, kane kawei sha. Ne, sha ka diang, sha ka mon. Ju dei ban buh ïa babu shane sha kyndong. Ju dei ban buh ïa babu marwei sha kyndong. Ta ka mut ïa babu phi khet ba rit. Phim ïoh briew ïa babu. Hynrei Babu dei uba khraw ha khmat jong phi, Babu dei uba khraw. Te kumta phi barit wei sha ka diang, wei sha ka mon, ban ïaleit bad nangta Babu hapdeng. Kum u kpa, kum u nonghikai, te u ïaid hapdeng. Te u ïaid mynta shatei, peit ki thuh khana tat. Ki thuh khana, ka ïa sila kyrkhu ïing, lane leit shano shano, ïa ïaid kai surok, te kumto phi, kumto peit tai, style, peit, kpa u don hapdeng, Babu hapdeng, te ki khynnah skul na ka diang bad ka mon, da thap kti ïa kine ki lai ngut. Ta shong noh Babu, khublei shibun ki khynnah jong ngi ruh, ta shim noh tupia jong phi ruh. Te don bun kiei kiei kiba ma ngi ngi dei ban long kiba don burom, kiba don akor. Don bun ki khynnah jong ngi mynta ki dih biri, ki dih biri. Bad don ki nonghikai kiba wan ïathuh ïa nga ki ong, Phadar, khynnah jong ngi dih biri. Khynnah jong ngi dih biri. Nga ong ïa ki nonghikai, phi dei u kpa, phi dei u nonghikai, phi dei ban control ïa ki khynnah ba dih biri. Lada phim pat lah ban control ïa ki khynnah ba dih biri, resign noh. Nga bunsien nga shait ong kumta ha ki skul ba ma nga nga trei. Da ki wan report ïa nga, Phadar, khynnah dih biri. Kumno long nonghikai lada ym lah ban control ïa ki khynnah ba dih biri? Hap resign noh. Phi la ïohi te shim action. Khot, khot sneng kraw shuwa da ka jingïeit, da ym kohnguh te report pat kham shalor. Kam ym ju dei ban shoh. Donkam ban sneng barabor da ka jingïeit. Te kane ka dei, ym dei tang ki khynnah kiba dei ban don burom don akor. Hynrei ki nonghikai ruh ki dei ban don pat la ka jong ka responsibility ban hikai ïa la ki jong ki khynnah skul la jong. Ngim lah ban kynnoh ïa ki khynnah ban ong ki khynnah jong ngi kiba dakaid. Nyngkong ngi hap kynnoh ïa lade, nga nonghikai ba dakaid, nga phadar ba dakaid, nga i miss ba dakaid. Balei? Namar ngi hikai tang ka maths, science, geography, social science, bad kiwei kiwei ki kot kiba heh ba heh. Hynrei 2 minit ngim ju hikai ïa ki khynnah ban ong, khynnah, mar ïa rung hapoh kamra. Ngim ju ong, khynnah, tam noh tu ñiut, thep hapoh dustbin. Khynnah, peit tu ka kot, shim, thep noh hapoh dustbin. 2 minit ban ong ïa ita, ngim don por. Ngi shu wan, ngi shu shim beit ka kot. Ngi shu wan, ngi shu thoh beit. Ngim don por ban hikai ïa ki khynnah jong ngi. Te lada ma ngi ki nonghikai ngim don burom, ngim nang kumno ban hikai, kumno ngi khmih lynti na ki khynnah jong ngi ba kin don burom, kin don akor. Ha ki por jong ngi ba ngi leit skul mynshuwa, man ka 2 minit, 3 minit ki nonghikai kin ai ïa ngi correction, kin ai ïa ngi ki jingbatai ha kaba ngi donkam ban im ha ka jingim ha kane ka sla pyrthei. Nga kynmaw ba ki nonghikai jong ngi, don nonghikai English, man ka sngi pynlut 5 minit. Sngap, sngap khynnah baroh. Sngap baroh wat la. 5 minit. Ban leh aïu? Ba in kylli ba man ka sngi ki khynnah ki dei ban nang san tylli ki ktien phareng. San tylli ki ktien phareng. Na ka kot kaba ngi shim, na ka lynnong kaba ngi shim, i babu in sa kylli. Kane ka jingmut ka dei kaei? Kane ka kyntien ka mut kumno? Bad kumta ki khynnah ki dei ban ai ka jubab, namar ki nonghikai ki pynlut ïa itu i 5 minit na ka bynta ka lawei, na ka bynta ka jingbha jong ki khynnah kaba shi lynter. Te tang na kine ki kyntien shuwa mynta khyndiat, ngan pynkut noh shuwa mynta, i babu in sa ai biang ïa ngi kawei pat ka jingrwai ha kane ka por. Ki nong. Recapitulation ïa kaei kaba la ong para, i la batai kaei. Ïa to ïa la batai shaphang kaei. Sngap, sngap baroh, sngap baroh. Sngap baroh khynnah skul. Para la batai shaphang kaei. Kawei kane ka burom ka akor. Ki ong kumno ha ka phareng? Good manners, good manners. Ki good manners, good manner lane good manners. Nangta skul pat kaei? Kaei kawei ba i ka ong mynne? Ha? Shaphang kaei la kren? Shaphang ka Baibl, to la kren shaphang ka Baibl. Ba dei ban long barabor kiba long discipline. Discipline, la kren shaphang ka discipline. Para la kren shaphang ka discipline ruh. Dei ne ym dei? Nangta shaphang sa kawei pat de ka point. Ban tam ïa ki plastik, ban tam ïa ki ñiut, ban tam ïa ki, ka dei kaei kato? Ka dei kaei? Jingleh khuid, phareng ki ong kumno? Cleanliness, cleanliness. Cleanliness is next to godliness. Dei ne ym dei? Ka jingleh khuid ka bud ryngki ka jinglong Blei. Ka jinglong Blei. Te nangta sa kaei pat de? Kaei pat de? La ong sa kawei pat ka point ba donkam ma. Ba ym dei ban thok. Ym dei ban leh thok. Ym dei ban leh beiñ ïa kiwei. Mo? Sngap, sngap ki khynnah. Pynïam ïa don la pynkheiñ ban discipline. I request the teachers to see the students should not talk. Please see the students should not talk, should not disturb each others. They disturbing each other. Please see, teachers. Please control the students who are talking. Te la kren ruh shaphang ka discipline, la kren shaphang cleanliness, good manners. Te nangta ym dei ban leh beiñ ïa kiwei, no fighting, even friendly fighting, ym dei ban leh beiñ ïa kiwei khynnah barit. Kine ki dei ba donkam na bynta jong phi. Te ha kane ka sngi, ha kaba ki khot ka divine mercy, ngi don kane ka divine advice, divine direction. No? Ka divine direction mynta khynnah skul. Namar U Blei u la kren. U Blei la kren, u ong nga don ka plan na ka bynta jong phi. Sngap ba. Ha ka kitab Jeremiah, I have a plan for you. Plan for your welfare and not for harm. To give you a future with hope. Nga don ka plan na ka bynta jong phi, nga don ka saiñdur na ka bynta jong phi. Ka saiñdur na ka bynta ka jingbha, ym dei na ka bynta ka jingsniew. Ban ai ïa phi ka lawei ba phyrnai. Ki khynnah skul, kumba la ong mynne, babu la kren mynne. Ba ngin sa ïoh ki samla kiba bha. Ngin sa ïoh ki nongsynshar kiba bha. Ngin sa ïoh ki officer kiba bha. Ngin sa ïoh ki doktor kiba bha. Ngin sa ïoh ki engineer kiba bha. Ngin sa ïoh ki contractor kiba bha. Lada phi shah shkor ba phi bud ïa kane ka divine direction. Divine direction. Divine advice. Kane ka jingai mynta ka sngi, kane ka divine mercy. Ngi don shibun kiei kiei kiba long divine. Ngi don shibun kiei kiei kiba long ba wan nalor najrong. Divine protection, ka jingïada jong U Blei. Divine healing, ka jingpynkhiah jong U Blei. Divine connection, ka jingpynsnow U Blei. Divine favor, divine help, divine direction, divine intervention. Ngi don shibun ha kane ka sngi. I Phara i la kren shaphang kane ka divine direction, ka divine advice. Ha kaba la ai phi ka awareness. Namar ki khynnah skul jong ngi mynta ki la ïoh shuh ka jinghikai kiba thikna, ka jinghikai kiba bha. Teng teng la shu hikai tang ka kot. Ha? Na ka liang ngi hikai ngi ïa ban pyndep course. Ngi ïa ki course ban pyndep, hynrei teng teng la klet noh pat de ki mana, discipline bad kiwei kiwei. Khlem ïoh por shuh. Hooid, ki nonghikai kim klet tang ba ka por ka la kot tang. Te khynnah skul, kane ka sngi, ha kane ka sngi ngi la ïoh shibun kiei kiei kiba bha na i kpa mynsiem jong ngi. Ba long parish priest, ba long secretary jong ka skul jong ngi. Ngi la shim ïa kane ka lad ban ai ïa phi kane ka jinghikai. Te namar kata bad ïa kine, kum ki khynnah skul dei ban long barabor kiba long discipline. Kum ki khynnah skul dei ban long barabor ki khynnah kiba leh khuid. Ym dei tang ha ïing, ha skul, ha surok bad ha ki jaka, kane ka trei jong ngi ruh ka dei ban long kiba khuid. Te kynmaw ïa kine kiei kiei ba i Phara i la kren, khnang ba phin dup lah ban poi sha ka thong. Bad nangta pule kot bha, trei shitom, hard work, hard work. Sa kawei kaba dei ban trei shitom ka long ba dei ban pule kot, kohnguh sneng ïa i mei i pa, kohnguh sneng ïa ki nonghikai, te sa long ki briew kiba bha. Na phi yn sa mih ki officer kiba bha, yn sa mih ki doktor, ki engineer, ki nongïalam, ki politicians, mo, ki minister, ki MLA kiba bha. SME ki briew ba kit khlieh ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ban peit ba lymda ngi kren shaphang kine, ngi shu pass tang ka kot. Tang ka kot kham da leh ba. Te na kata ka daw mynta ka sngi ka don ka jingisynei jong U Blei. U Blei u isynei ïa ngi baroh. Ïa ngi kiwei pa iwei baroh ma ngi ki khynnah skul khmat jong U Blei. Khamtam ma phi paralok ki khynnah kiba rit. Ba don shibun kiei kiei ba dei ban bud khnang ban ïoh ïa ka jingai ei bad ka jingkyrkhu jong U Blei. Te to ngin ai jingthap ba jan na ka bynta i Father ba la ai kane ka jinghikai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te sa kynmaw kine ki kyntien. Sngap ba, ba dei ban long ki khynnah kiba dang burom don akor. Myntoi ban pass ka kyrdan kaba heh. Myntoi ban long doktor. Myntoi ban long engineer. Myntoi ban long kita ki heh, ki briew kiba heh. Khlem don akor. Ki briew song utai u minister ba khlem lain. Utai u doktor ba khlem lain. Utai u engineer ba khlem lain. Sa kynnoh ka pyrthei. Te ngi sngew lehraiñ haba kumta. Ki bym don akor, ki bym don burom, kiba sarong. Ha, ym ju dei ban long kumta. Te phi lashai, la phi long ki briew kiba long heh long aiñ, dei ban long barabor ki briew ba sngewrit, ki briew ba bat ïa ka ktien jong U Blei. Kynmaw hangne la hikai, sa pule ruh ka ktien jong U Blei. Ki khynnah skul kiba klet ïa ka ktien jong U Blei, ki khynnah skul kiba klet ïa ka jingisynei jong U Blei, kin ym poi shano shano. Te namar kata khynnah beit eh. Te peit ba kane ka sngi namar kata U Blei un kyrkhu kyrpang ïa phi khynnah skul baroh. Na kata ka daw la buh ïa kane ka sngi ban ai ka jinghikai jong phi. Te peit kumno ong kine ki ruh kane ka Sister Faustina ka ong kumne. Peit, oh, how great is the goodness of God, greater than we can understand. Oh, how great is the goodness of God, greater than we can understand. Katno ka khraw ka jingisynei jong U Blei ïa nga ïa phi, ki phi khynnah skul baroh ïa phi wei, ïa kine hikai khynnah skul khamtam eh. Ha kaba ngim lah ban peiphang, ngim lah ban sngewthuh. Ka kham khraw ban ïa ka jingsngewthuh jong ngi. Kham khraw ban ïa ka jingshemphang ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi dei ban don ka pyrthei baroh kawei ka donkam ka jingisynei jong U Blei. Peit kumno ong u Pope John Paul ba ar, u ong kumne, haei ka pyrthei kan shem jingisynei bad ka jingïada, ka jingshai, ka jingïada, lada ym dei ka jingisynei jong U Blei. Sngap, sngap ba khynnah barit. Where, if not in a divine mercy, can the world find refuge and the light of hope? Ong u Pope John Paul ba ar. Where, if not in a divine mercy, can the world find refuge and the light of hope? Haei ka pyrthei kan shem jingisynei bad jingkyrmen lada ym dei ha ka jingisynei jong U Blei? Te dei kine ki kyntien ba pynkut. I lyngdoh beit jong ngi, Phadar beit jong ngi, la long nonghikai bakhraw na ka sngi, hikai phi kine ki symboh jinghikai. Kiba long ki golden words, golden advice na ka bynta jong phi khynnah skul, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba ngin long ki briew ba tip briew tip Blei bad kiba don burom don akor. Te sa shisien ngin ong lang, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Haleluya, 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 haleluya. Ai jingthap ba jan sa shisien. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. A, u, a. Sus, fu, fa. Bam, fu, fa. A, a, a. A, chi, chi, a, chi, chi. A, u, a. Sus, fu, fa. Bam, fu, fa. A, a, a. Itu a, a te dang duna palat. Ai, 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 te la ser dang, phi pat de dang samla dang don bor. Ai, ai. Ready? A, chi, chi, a, chi, chi. A, u, a. Sus, fu, fa. Bam, fu, fa. A, a, a. Hey, very good. Thap kti lagi. Well done, well done, well done, well done, well done. Da thap kti lagi, hap leh kumne. Shabash. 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 Te nangta pat de hap thap kti. Scout clap, go. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Once more, once more. Sa shisien, sa shisien. To, khot ïa nongring video ban ring ïa ki khynnah jong ngi kine ban khamnang khamnang bha, ring ring bha. Ba kin sa ïohi ïa. Tu Myrto sa ka Myntdu. Ki khlieh baroh. Praestitis supplimentum sensus defectui. Sakramen bakhuid tam ka duwai. To kyrkhu ïa kine ki khun jong me baroh, ki khynnah skul jong kane ka parish jong ngi, kiba la wan na ka bynta ka awareness program jong ki, bad ruh ban pdiang ïa ka jingkyrkhu jong me. Kyrkhu ïa kiba la wan na ki thaiñ Mawhiang, kiba la wan na Tyrsad, kiba la wan na Kmawan, kiba la wan na Nongdom, na English section, na ka skul Esperanto, bad kiba la wan na kiwei kiwei ki balang shnong jong ngi mynta ka sngi. Pyndap ïa ki da ka bor jong ka jingaiei jong me, ba kin leit phai ban rah sha ïing ïa ka jingkyrkhu kaba dap miar jong me ha ka jingim jong ki. Kyrkhu ko Jisu ïa kine ki khun jong ngi baroh, kynthei bad shynrang, ba kin ïalong ki riewheh riewkhraw ha kawei ka sngi da ka jingisynei jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ha kane ka por baroh ki khynnah ki lah ban pynkner kti kumne khyndiat. Jisu, kyrkhu Jisu, kyrkhu Jisu ïa ngi mynta. Kyrkhu Jisu ta. Kyrkhu Jisu, Jisu, kyrkhu Jisu. Trai Jisu, kyrkhu ïa ngi ki khynnah baroh. Kyrkhu ko Trai ïa ki jingmut jong ngi. Kyrkhu ko Trai, ai ïa ngi jingkoit jingkhiah. Ai ïa ngi ko Trai ïa ka jingstad. Ba ngin long ki khynnah kiba stad. Ai ïa ngi ko Trai ba ngin long ki khynnah kiba tip sngi, kiba tip briew, bad kiba tip Blei. Nang ïa ngi ko Trai ki khynnah kiba shongthait. Ïa me Jisu. Ïa me Jisu. Ïa khublei ïa me Jisu. Ïa me Jisu. Shong suk Jisu. Shong suk Jisu. Kyrkhu ïa ngi Jisu. Kyrkhu ïa ngi Jisu. Ha ka lynti jong ngi. Ha ka lynti jong ngi. Ba ngin poi suk sha ïing. Ba ngin poi suk sha ïing. Ha ka bor jong me. Ha ka bor jong me. Haleluya. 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 Ïa U Trai. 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 Ha ka jingthap kti kaba jala. Burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ba la long, ba nyngkong, jong mynta, barabor, junom la junom. Amen.